U samla Lamdame Shangpliang, uba dei ruh u riew shimet, u bym shym la ïeng ha kino kino ki seng bhalang, hynrei triang hi u ïeng ha la ki jong ki kjat, bad ruh ban pynpaw ka jingsngewsih ha kaba phai sha ka liang jong ka jinglehkmen Independence Day. U la ong ruh ba ngi ïoh ban ïalehkmen ha ka Independence, hynrei ngim shym la long kiba laitluid ha ka jylla. Une u samla, uba ka shnong trai na Pynursla, bad mynta hi u la shong la sah hapoh Jowai, hapoh ka shnong Ladthadlaboh. To mynta ngin ïa sngap shipor ïa ka jingud ka jong une u samla. Hashwa ka jinglehkmen jong ka Independence Day, ka dei ka sngi jong ka jinglaitluid baroh kawei ka ri India. Hooid ngi pdiang bad ngi sngew burom ïa kata ka sngi bad ngin sa lehkmen lang. Tang kawei nga kwah ban ong ba kane ka dei message ba nga phah sha ka sorkar hapoh ka jylla ka jong ngi, ba ka sorkar ka dei ban pyndep ïa kiei ki kyndrum kynram kiba sah hapoh ka jylla ka jong ngi, khamtam ngi ïohi ba ngi haduh mynta ngi khlem da ïoh ïa kata ka jinglaitluid bad im suk im saiñ, khamtam ban wanrah ïa ka roi ka par, khamtam ban pynsangeh ïa ki jingkhajia kiba jingkhajia khappud Assam bad ka Meghalaya, bad ka sorkar ka dei ban ïohsngew ïa kata ka ILP kaba la bun phew tylli ki snem kiba ki paidbah ki la dawa bad ki seng bhalang bapher bapher. Te ka sorkar ka dei ban shim khia bad sa kawei ruh la dei ka por ban pynrung ïa ka ktien Khasi. Te kane ka dei kaba, ka dei ka message ba nga phah sha ka sorkar, ka sorkar ka dei ban shim khia bad ban sngap ïa kata. Bad hooid ba nangne shakhmat ngi ruh ngin sa im laitluid na bynta ka jylla bad ka state jong ngi baroh kawei, khamtam na bynta ka jaitbynriew jong ngi. Lada ka sorkar ka kwah ban ïohi ba ka jylla bad ka jaitbynriew jong ngi baroh kawei kan kiew shaphrang, ka sorkar ka dei ban leh ïa kaei ka jingdawa ka jong ngi. Hooid bad ngi sngew burom na bynta kiba bun kiba la ju ïakren shaphang ki jingeh jong ki paidbah. Te kane ka dei ka message bad nga phah mynta sha ka sorkar jong ngi. Ngin pdiang ïa ka jinglehkmen jong ka jinglaitluid jong ka ri India. Hynrei ka sorkar pat ka dei ban shim khia ïa kaei ka jingeh jong ka jylla jong ngi baroh kawei. Ngim kwah shuh ban ïohi ïa ki kyndrum kynram ki dang sahteng. Bad lada ka sorkar ka sngewthuh bad kan phylliew jingmut na ka bynta ka jong ngi, ki paidbah, ngi ruh ngin pdiang ïa kaei kaba ka sorkar ka bthah ïa ngi. Tang ba lada ka sorkar pat kan kheiñ ïa ngi kum kita ki khun nah, ngi ruh ngin sngew ïa ka kum ka kmie nah. Ngi ruh ngin leh shiliang lada ka leh shiliang. Tang ba lada ka sorkar kan ïohsngew ïa ki jingdawa jong ngi, ngi ruh ngi kloi ban don bynta bad ka sorkar la kino kino ki rukom. Kane ka dei ka message ba nga phah mynta sha ka sorkar. Khublei shibun.